pa isnay plat ia ki South League long yeng lay irap ka Wermun Foundation menta ka janmit dak jirap jong wayu samla ubasyang basa hashlong uniu samla uday ubri basbun bad bakluy musim bad ubaju irap ia ka Wermun bakan la ban pendep ia ka jingtmu pakadon kuman chpentep bakini klong yeng kila kerpat la slem yengi bangin irap yaki Henry nakadaw jong jingpun kam ngimla ban le kumbaki ong Henry menta ka janmit milayo ban irap Syak tak long yeng dak balik ai ia ka blanket ringkat bat ka pisah bakin penkam ban thit ia ki kot kisla jong ki khon jong ki kini klong yeng kidai ki baduna shisha hakayo ka kot bat kila ong hangi paman kamit kim jio tiap ha namar ba kiduna bha ia kanem Syaban putkut nakliang jong ka Wermun Foundation ni ai kublai ia borok ki parlok jongi ki banari kasi ki baju kuloi ban krishan yangi nakapor shikapor nakliang jongi ngi bu ka jinduai ia pi ba pinyo ia kamet kapat ka bukoj bakhia ba pinang bhaga kamai gaji bad ba pinang la ban ulong ia ka jitu ba pidon kublai shibun ia ka jing sabun jong pi try ngkur koi pi Wah, biar rồi, đứng xuống đi. Rồi, go. Mắt, mắt, bên dài. Mắt. Dapat ajar apa senangi mana ini ya aku boleh ini juga beri mah ini beri mah buat si kan mah boleh si boleh atau boleh nangkap tapi ya mah aku simpang kampal lagi mah dia lakut ke mah saya ketik